Kumbang itip ba ka NPP kadai ka way na ki parti ba khlain bha menta hapok ka jala Meghalaya baka job kumba arbum drusid house nam arjar arpulai badha nagalan ka job kumba sunseat house nam arjar khalai ka NPP kalas dang banya khunya ka assembly election ka jongka bad ka job kumba arsid ha Meghalaya south seat ha Rajasthan house nam arjar ka prapat ka NPP ka job kumba arpo seat ha Meghalaya bat arsid ha ka jalan nagalan tong ini pementa ya ki kertong jong ka NPP ki bajob na po ka Rajasthan house nam arjar khatlai nawin pilania o bajob na ka Amber constituency kumba san pawe jar chis pa live woods ka Gita Verma ka bajob na Sikrai constituency kumba sabu kandai jar san pa live woods u Dr. Kirori Lalmina o bajob na Lalsot constituency kumba sabu lai jar praspa Prabhu New woods bat u Golma o bajob na Rajgat Laxman Ghat constituency kumba Dribu Sawajar kandai spa Arbun woods kito ki dei ki saungut ki kertong jong ka NPP na Rajasthan house nam arjar khalai ki bajob kumba south seat na ka arspa seat ha ka assembly election